Kajing syak tambor ki nong syong senong ka jela mingilaya ki basyong basa ha kaput ka jujia na kapor sa kapor. Bat lingba kini ki jing ja bonsin. Ka penlongi ki beri ki basyong basa ha kini ki tan. Bakin syong batsa ha ka jing sir. Hakaway na kini ki jing ja kadai ka balajia ha ka step perngap jong ka khat ar tarik unay lur ar ja ar pusaw. Kumba ha kapor ar baje ha ka ba uway samla. Uba dang don khat nrius nam karta. Uba na ka senong mojam. Ula syak syok syak tiet ha ki kunhun VDP ki badai na ka jat ban riu karbi anglong. Kat bau dang tmu ban lech yeng jong ki bah yeng ki basyong basa ha ka senong inghin langso. Halor ka jing keno bau day umen syokno. Na ka jing don ka jing sitam ha ka mat bat na ka jing pau jong ki babun ki jing mong. Ki bah yeng ki lara no yo New Samla sa North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrims na ka banta bun yo ka jing sumar kata ha ka por janmit ya ka ba ki doktor ka ka hospital kila pendap ya ka jing sumar bat ban examen ya ka met jong u. Na ka jing tib balayo priang na ka ka hospital la pentib no biyaw New Samla ki doktor hadin baladap ban examen kila plat no bat ban patha undi ki dawai kat kum ka ka baladap ban toket bat ka jing long jing man jong u. Habayo banyak keren bat ki bahayeng New Samla kila ong bau New Samla udai badan ka jing duna ha ka bor perkan bau lapoi rumah sya ka jaka. Nalor kata kila ong ru ba kita ki brio ki itu yo New Samla namar kamdai ka belajia tang menta hendrai ka belajia laisin ha ka ba haswa banjia ka ni jingja kila berngam ban syo yo u. Kain ya ka ba salandat mo halar ba kila tibru kedang syo adu kata-kata ya jing mur jong ki ngim la bantep ki mur ayu ki kumno ki jing mur berkat ki salandat ngim la bantep ki kata ki syo le ka syo bai kum te imla mundur namar bagil itu bayi paru itu yengi ru itu namar prajan dema ngi ya ngi letre le langkar ngi le lang te ki itu itau ba haba upararu bunsin ujan tilang to ate kim don sing mabat kim don sin rupe haba kum taru gedang la dokat ne tangta ke nyun tipi jing mut ke ya kumpa kan man Israel ya kata te ki ang ngam tip kat nongut ki don tang ba ko VDP jong karbi ke isa kam lagi kita ne tam lagi nuding sit bar terlai te mesti ke sempat itu perajonga iwan badan perajongi itu yo jong kha cha dingle iwan nang to den ko yang to yang I kersu kan yang ayum kita gibrui yo gendit te halang ki wan kumpi ki barok ki hangta bi bom bisu te danu we ini ambai berano ukur te usarlan ukar bi ukolenya hakot aruje sia akong de perlok te mah tu baik kertang jong te kena baj mi sya sok chen ne ang ha ong syak sok ha bat ha ke VDP jong ga bilang sok ang nang ta kipat pi dan che ba yang nganang le chata ang lada kumno ya sijing jong pi mu ba na uju am dai tang ta sisin ambe tam ta sisin hakane ka kenti ka license sistem yo kawan ba RM ang umne pan u ang tang kane sisin ngan ailat position ngin syo ba nyap ba yang ta hakane ka sisin balai ki syo yo kata tu ujai bet kenya na kata ba ko ulunti po cita ja jeng ki para dan para ken ba syong khasite nang ta ki upa ubru kunini nang tangi nang por nimlek dra do por namar persnu am ko sorok kalunti ko jangai ang ap mo ba ni ta ubru ko ken penchong penthi ha yin jong pi ta la chang yin le sa ta ang hoi an hadin ha step ba sai ken ni le sa yu ta para an ki bat ki untuk di kedok kan kita yu ha kata kata ba bom don awak bom don tetap lah itu kedok di yu Habatin page bahagi ki shop ke shop plus F Ka Plus F
Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.